Kakan hon ka baju ya shimenta hak jingsha tanrai kumjo hak sor jing roi tanrai balai lam dei kong selbi pasa kalasa kan tho baca kan to men hakikat to kan neki breu lengba ka social media jong ka Facebook lengba ka we ka kerteng ka balai na lung wiar de pe u nyutrem kani kala pau hak khatsan trek mentau bana risau ar zakat pra na ka kerteng na lung wiar de pe u nyutrem hak ba kinong kan tho kila kan to men ya ka jingla ya shimenta jong kan ka kan hon hak rensan jong ka relbong puja komiti kabala pelong komsi benta ke jingle aburam kerpang ye ki sipai jongkari India komjo ye ki bana kani ke jela Meghalaya ki balalan lade hakaba IT la ka jong jing em banyada ya kari nakinong shun hakabe dei ba kani ke jingja nakalyang ikong selbi pasa ila mudai de ke ijahar sekipulen persya ye ki buran kti halor kani ke jingkren to aman bat kentho persya ye ke kanhon jong i halor kani ke jingja nakalyang ikong selbi pasa hakaji kren bat ke batasi TV ila pen pau ye ke jing sokhia halor kani ke jingsa kentho henry ila kren sai ropan ba em kwa ban persngap bi kinu ki bakren ne kentho ya ke jing tre sistem jong i ban pen em ye ke deiti tenrai hangai namar ngam chemle ye ke no ka bawah kala aku abet man pen kiu pen roi ye la ka chong namar hadu mentang ami ite bandan ki bakwa ban pen roi ye la ka jong ki penne be hi tang itu isyat masti isyat kumona kalian gejentiaru kila persyang hibat penmi te kalong kom kanu kusa kanya ayaki bakiru kinya trestam kai te hakane kalian pada menta na ai ku blege ya karilbong komiti ba ka khot sung ba kanya nga puja mo karilbong komiti puja ka khot sung ba yang ban wan ya benta hakani ka program suwa ban long kani puja hakakat sao terik ban pendan buram ya ki sipai ki ba sacrifice na banta kari bar ko jongi hiru kumju mo dengan ada semua komen pelat bangayo ban sim batang tu bat namar ba idani way i principal i balayo ya kaneka award no president itai de Rita Kohosh itai da wan hayeng jongi ban wan khot yang i om phayo alat ban penmi ki khna namar ba governor unman long uchipkes jong kaneka program tik om penmi dikiwei pada ki jingshat ki banya dei bat kane ka program na benta kini ki sipai ki ba yada yangi ban ai ai la ka jongka mensiam ka jing im kombong na ma tinga da thawi paderu ka jing shat ka ban ya dei bat ka tu ka program ka baki khat ka jing shat ka ba ngapen i ka long hakadur jong ka shat sti ba komno ki khna kan thei bat khna chen rang ki don ka mensiam edri ban yada ya la ka jong ka jai bandri tiki dia roa si saya kata ka program amar ka dei ka sen ka banengkong mga peni ya kata ka program ka balong hakadur jong ka shat sti tiang ada so tenan adu kata-kata ngam jus ngau ye gitu ki bakeno namar balai pangala tristam te habakitu ki nong khot ki ong ka biang na kamen hala ka jong mensiam bat ngam ju perkhat kuslai gitu ki ba keno bakam biang namar ki klem khot man ki yingi ki khot ki tu ki ba ong ngi biang yisu tenat kata ka jing im jong ha bat ngam ju kwa ban pen sngo ya ka e ki breu ki kena na pendap hok ela ka jong kamram lang bat ka kenhon ka jong ha kata kalong ko wei badan kame kini ki jing shat tan ra jong ni namar ki yang na banta ka jat ban reu te ban pen i bangi imdei ki bamdan la ka jong ngidan laka jong ka satan rai tang kitu ki bapli pada ki bam nang ban thau ki jing shat ki hab hi ban shat da ka shat sti da ka shat masti mo kum ki ju shat apa lempung weking kata te baru bor ki sei i de ki lech nu shinu ba ki khot i kinu kinu ki jing shat kamot ka tu hi ki jing shat masti hi ken shat ka shat pliang hi ken shat ndai nga pa de mangai le hi ban sapriang ini kilijen ro namar banga tho ki kot kisla aku ai banda penthamai
Ni tengi sorong pi, mengila ban pen I la ka jong, bangi don te, ngim nyebut te ni kiwei. Sorong pi, tip tang ki ba kumnu ki ba ngopo kan, ki ban lek pen I la ka jong, ban ong ba ngopo. Kata te ka ba hangai te ngam ya hap, ngatarai ma piru pindum ya hap hi, pi kemen hi ya bangila ban pen mi la ka jong. Ngada sung tenan palan panganyo bane thu epi syapang kane ka kunhun ka ba ya don lang mat nga te bon sen hi yang la itu da ke en iset sisi bat lang ba ke en iset sisi pade namar mga cheli ai thokot ai training syapo akraru nakabenta ban penmi I kot hindi ngaju ya kendu ya ki paralok ki ba don kam ban tip ya karawai ka siau ya kaput ka tem jongi ki kasih tiada da sung tenat palat namar balai lada mangahi kan yo lat ban pen priang ya la kalajong bagi we ki jaj ben reuru kintip bangi ki kasiru gidon la ka jong kasur tenrai lani ka jeng roi tenrai ka jeng syat tenrai bat kariam tenrai tidak kini ki baju khot dengan barabor ban lek isim manta sabar jong kastit jongi ti habang ayo ban lek sabar om bangan sulet klem ka jeng penkre nada tre sitam ban yo ban penmi ya ka ke badan hang ni hasti jongi namar kamlong kambiang bangin suong bangin sulet pen I ia kata kasyat ka kemen kumoong kasyat suk mensem katu kajeng syat kadai ka ba kisyat sngo ba sisen sisnem hang ni haka rikasi jongi ten rai ka ba sngo tanat yang ngahim ngasngo tanat bangan penmi ya ki jeng rawai ki jeng syat ki bede kat kum ki lijen ki khanatang ki badan hang ni hari kasih penar jongi ti halor jong kita ki khanatang na penmi kan iki kreatif nga penmi kumno ki khana kin syat nang tanga penmi iki sur kumno ki sur kenyahap at ki jeng syat kumbaong no kasat tong do kadadon ka khanatang nang ta kasyat syok ba kadadon ka khanatang nang ta kasyat khetso kidadon ki khanatang nang ta wat hadu kasyat pliang ru mentang ala sempang ba kadadon ka khanatang kini ki kenhon syat jonga kidai ki ba nga isen pelat iki khana jongi ki badon kasap ban pen I yala ka jong tikim tip sino ban lek na kata daw nga sa pen mi hiken ya ini ai ki kenhon jonga bakin wan ban sim benta namar balai bang iki dan sap balai ngan num pen rai kata kasap jongki kadi kata ga jeng sngo jonga bat bakin sim barobori ki khana ki badan ka kenhon jonga hoi ki MSc ki MA ki BA berokot ki khana school sudah
Henry kibun ni kibawan na nong kendang. Di kenang mangan nyarap ya ki ngasa penmi ya kane kekenhun jonga. Ngadabu hayeng kabam kaksing kaditara bakin wan hadu ki beslir ngana penmiang ngong bakin de persyang tidak kajeng persyang bak de kajeng dan gaman jong ki kila be. Bat bangan penyerap pada mangai ki dah mangalawan na ki kam kijang. Bat ka bangas ko tenan e banya tu ya ki ngatarai pi itu hi i ba tringsan ide i lectural jongka Synod College. Itar ibadan mensiam ko mga nyimdan nyimyo nanonoro nrei ngi kwate ban penroi ya ka surput sertam tenrai banikai kita kena kibawan ti ba ngoro ngatarai pi itu hi i patem ya ka duitara iru iwan baik barabor ban yarap ban tei ka jing start jong ki kena ki badan kasap nyimyo tang para mangi be hi ni si yo tai jeng mentoy haba ngile sabar kisiu ki kena ki jeng mentoy ba kin yo siu kumong no kum kalong kum scholarship ki ban yo yarap kata ga de ke jeng temu go jonga ngam dan ke eru ban yo dene ban kumong no kumbadan ka seng te yo jeng yarap nang tu mar ngam dan por tenga nyanga tre la ka kam pitep nganyule kami kai sabang ade tak resource person hakajuk kapor ngahab lek kelek ti bon seni ngasani abet haki bakin nang ya praktis kinang ya ruai kinang ya put kinang ya tem bat haba ki kwa kapiak sisya ha menta lele hang ne haslong ru naka art and culture kasih semua tenat haban kau ki kena jonga namar balai mdei bangakop ya kata ki kena jonga shua bagin mi sino ki jing snang ki jing krau ki jonga ya ki namar balai ba ki breu ki namyo ban keren bat chenrang bat kente ki don ka discipline timat kata ka weru ki sngo tenat ban khot ki kena jonga ngatarai phim jiyo sngo hi hang no hong nuru bandon ki kena jonga ki ban long kumbayo sngo ki be ki seng kumong no tena kata kadau man bawan ke manista man bawan ki breu ki bana sabar ngiju late receive yaki ngiju ai ka program yaki ban peni pengidan la kajang te keadaan culture ka sultanat dah ban khot yangi Hakaju kapor ikong silbi pasa bat kekenhon jong i kebalayo ru yaki kusnam per hakaliang kesatan rai bat kerwa yaki surtan rai ila penpau ya kajing sorong ban yo penpau perthai ila kajong keten rai kaba ida pelot ya kasngi kapor bat kabor ban penwandor bat bersnai ki jing syatan rai da kebalum yaki khana tang ki ba nakaleng kabri unyutrem kadi pada ka award kadai ke bakijet yaki sur ki ong banyaham bat kerukom yai bat kerukom ki kamet jong kini ki bayai iki model tikasur ka banga tau manga ka mga penmi manga kiero ki ong baka biang palat timat kanihi hadin baki layarai kilai perkat kila pak simbiang ya kani ki CDA jonga bakin yatem bakin yasngam kisngo baka biang kisaai kenya ngakan ka award bak ada sngo sorong cisha bak ada sngo buram ru ikini kinong tem ki bayarap yang bekongo yang bekila ban penmi kum makam temu bat bangi de yo cisha kani ada aku beli cisha ki kum mana kani bangi le shat mo bangi peni hang ni bangi le na bantangan ni ka jong ki sipai ki kena kisem dahara kena kantai kidete ijan tak klik nang ta ki khna chenrang bade ki bo ki spong don ba phong putai don ba phong da ka jing phong ka bajrong ten dai kalai biang na mar balai ngile arngut putai arngut long ban penbiang ya ka riam kai ti kata ka de ker kom riam ka biang e bat ban pen i pade bangilong ki beres pa hakar liang ka jingdeng jengdan i penan kam kan mandeng ya ka kesiar
kerupa. Ban penpuk ti ke jinshat. Kata ngai cilek berbual. Ban ngitip ada ban riam kumno hakatu ke jinshat de ban riam hakatu ke jinshat kumno pada ban riam. De mana kani hakani ke jinshat ke mga penlek mga kikena ki riam kumta. Lada kim riam dara, lada kim bo, lada kim sepong, kam mentoy te bengin ong ba, ipen i ya kata ka jinshat stik kasih jongi. Ti hang no ru ka riam hi kalong padan kam. Nabanta ka riam tenrai. Ka riam tenrai hu kasih kedai bet hi. Ka bo, ka sepong, bat ha bengin don kam bat yang ikup ke kerendia, tu paila ngi cik deng, ha kun cerita ba ngi cik deng. Namar balai man pen i bengi ruspa tu. Mdai ya pada ong madai ka riam syat. Ka riam syat te barabor te kida sik ken tuya. Kida pendang kamu sempia. Kata te kadai ka syat tenrai ke. Cisen pila sik yo sempia, bat yo sempia. Bat pisik yo tuya. Hakajan sepong kata kala debek. Kajan syat tenrai. Dai ka riam tenrai pada kelong baji kajan sepong kajan sepong. Kita bentip ya kata. Teng kim tip te kiong kiriam nak kacat tenrai. Ne kim tip ke tenrai kawan hai. Ke tenrai ka syang haba pisat. Kumpa ong na PE haba ki masti. Dan uba masti klam se tu ya. Mjudan em. Dan hi uba masti klam bat yo sempia. Kata kadai kacat. Kata ka riam tenrai. Kasyat tenrai bagi ong. Dek riam tenrai tang ka jan bo. Sepong. Paila. Nang tabat lo pidan. Ken cerita ba kiba. Long rupa. Kata ngi si edang barbar. Ban pen i bengi ruspa hajuk por ka kesiar ka rupa mang no hajuk por pak de kerkom riam. Bat ki kentai pak de kiriam bai hi da ka darah. Ki pien kat ka baki snobit. Tang mai jing te clear ide bandan.